Naka jingdon ya kathong ban ai men CM ki samla ban cengkam la di kat kum kasap ka bakidon ban da ab khmi than ya ki kam sarkar u MLA ka no chilong constituency ba adelbat nongrum ha ka nyotrik no pra arjar pusaw harring kat ka chiterlang bat ka Meghalaya Social Development Society ulapun long ya ka awareness program on skill training ka balapun long hapo ka Darbar Hall jong ka jiaw pedeng Hakani ka sina lo ba adelbat bat kinong kitkam ka MSDS lawan ban simenta da ki samla na lor ki khmi ki pa Habakran silap thai khubor ba adel ba nong rumul ong bakani kadai ka jiong no jongu ka bala slam ban ailat iksamla ban yeng halaki jong ki jat tang ban perkhat ya ka roi ka par ka jala bat ban benram ba menta ban yo kam sarkar ka long ka bajanjar Timental sekali kalat ngayo biang kani kalat bani kendu biang bari isi sisin bi ai pli kani awareness kalong ka jingi rap sani kalong ka blessing runganget kanong nish kamari iwi piwe tinga mentangan wan biang ni as trainee tangba makwali kin ka embroidery bangangit skem kila batai ba tin nang ni ingi kin ai training shwa lingba kini training ngin long bet sak ni training dingila de pas kini training ni ngin salong beng preki kilong ki teachers ken men taki way ti mangangit skem bakan long mentai bat namar ba how to por banganang wanang thir mentang apli hi berit hi ngapli butik le jong shiti sham kataru di jing yarab jong ki jong bur ka scheme ngi yo na ki MLA na i isa dalbar wi yarap ini kita ka scheme la ai mga yo ban pli li jong dang reti menta tamangit scam barang kwai bangan yang di jong ki jat ban menta ro ngit scam ngadang pat kampat long ngadang struggle hi tamangit scam nang ni shakma da jing trish tom jang da jing yarap jong isa alban nong ngin poi ngin kiu be sa ta ka thong ken ban ngin long ki jing yarap ki we bre ru kam tam di bingin shulong tang ila di kwan shimet ngit scam min long ka jing ka blessing ki we ru ken tang ka naka MS SDS kamot pa kila aban ai kanu kalat jingarap lani kanu kalat kapag kila aban ai min sim yaki kumno bakin yo ay ka start up fund lani yaki subsidy ki bala aban Christian yaki brew ki bamot an siang yaka kamla jong ha ka baning kong kamot ba lingba kata ka start up kapag yo lani ka subsidy lani kinu ki scheme ki ba ka sarkar lani na kanu ka department ka bala panira ki kila aban Christian yaki ha ka baning kong bat kum chu ru hadin habut kila aban long ki entrepreneur ki bala aban ay kam lang ya ki we amdai ba ki yo kam tang ila de kila aban Christian lani ki kun samla ki baru kam kila aban ay kam lam ya ki we awareness program ko mga buot tasngi kadai ko mga angno aslep dengan ang perkat bakum no ngan utilize lebaka scheme kecuali dia terkadang pergi ba sepeni na de ko por ko kita ki ba angno ki ba sanut mereka no jing penokam bakla penokam akalenti ko bade sungu ka state government sungu ka central government kepala ai ni kala nanti kum ki amali kum no ngin yo ang baki scheme kum no ngin yarap hai babun ki bantapat mentar segi rumah bu ke pang dengan awareness program ko balong kum ka kadai si bantak orientation program bar ka baar kalong kum ka kajing pedip kajing pensyai kajing ai ka explanation nak yang jongki resource person haki different trade mo different trade ulong mane kepada jongki beautician beri tailoring beri electrical beri electronics food hardware and software bat kumta kumki food processing mo bansna jembam aban bansna jembam bansna unso bansna ashar bat ki bubun ba ki bangamla banjir kerten nun hani kesini kala yo ban padiang ya ki jeng hikai bat kilaya sedang banjir pat desi ka trit ar nalai na saw na santali kani ka ditang kesini ko bangin hikai bat ngin sabu rupa de ka training ka bangin sedang pala syam senam kani ngin saya perkhat ba ki resource person bakum nungin bu ya kesini hanu ka jaka kata ngin sepermana mangina syam contact number ki jongki di ngani scam ba kani ka di ka por ka ba kumki educated unemployed youth dia bersyukur macam ki job seeker dia banong ki job provider dia banong ki job creator mungkin dia bantau kam snakam amar kum bakalong mata dia tampo Meghalaya all over mo jogari India ai prokoi banong ka kam sarkar hinung la shu ko khon sama be so sngai la dia bat to perkhat ba khuslai mata kalawai lada kalawai ka bangi himinti api khon sama dia mata pin ak himinti kan kam sarkar batang si spa kini ki post silap no apply sau ho ki palok garu sau ho kasi arpo ki wei pat ki jat benrio hei ni yo pat banong ka jingkan men tidak de ka por ka bangi dong kam bani yang chok ki jat mi dong kam menteri ki kam ki ti nomor kani odi sipanta ban weng ban reduce ban control ban stop ya influx ka bawan sani ka ri ki jongi nomor ka jongi influx ru ka de bakiwan ki i bun ki kam bagi khon samla ki chungi ka chai prio ki chungi ni tang ka kam sarkar kalau kun mei pa chungi na borong mo manchwa ki ong ba khare kot pa khon
penong barabu yo kam sarkar ketu kala develop apa kamain ke joki bar ki yo kelar kanti de kamwai ru kim tre ki ko apetang kam sarkar na semua ba kani ka mindset ni kam ban change sandon mata without further delay immediately ki kam ban change larang ko ban long here di kita ki ban wan ra ita ka change ki ban long ka change ya society ban long ka change ya ka jai ban ber ka state bro ko na semua kam tam ya ka Meghalaya social development society i president i ba Albinus Nongkandri i balawan ru ila simkhia ban ra ki resource person but ngit scam bakali kan long sya ka jingker ku ka jaman toy nan yai persan wala dang empat nur ban bang la job nama ka jingkhot ka di ka ba dang sedang ka bani ko ho chibu la khot kindat ki wan ne ngit scam kini gide ki bla sya jit kerpang ha ka jingwan macam mata yang ni ka kini ka jing sya ikai mata singi bar ngit ngakulu ko memali kan song thai nang yai train ka support mana khot ngwer ki khot samla ki produk ki basuk ki drop outs mo kiba ino system por ke jingpuli chongki bar kumju ki educated unemployed wanam le rain ban tri ki kam ban yang jong kejar le rain mar song lam kam le rain mar siyo ban obtain ya ka degree ki jong ki in don kam mutan ni phai san sem suppose nam ka degree in don kam bla ba contribute ke yang sem society ke ki jingmot ke mar kadau wan sakmat simi ni kala klenti ngaru menyerap na pemerintah khaptom ki produk besuk berjenjar ki baduna kayo akot ban nambah ka scheme menyerap ban siu ka fees ka jongki kum ka stipend le stipend galak menong duna mereka ni kalong maksimum ka fees ka jongki kanang pada kala pas la sai kayo certificate in persang menawak kala kunti gumno sarkar ka nyarap iki bar support iki banakali jong aku membeliru dengan persang ru la ka scheme kuno menyerap na ka pentai jongki kanang begini i ba ka jingsliu kan ka ri khasi jong khamtam ka drugs khamtam ka ki pat ki jingsliu kindu jai khamtam ki khod samaj ni kanong busy nang ni chakmat aga kam ba kanong productive ladi nagawan pelong destructive ban petut pen wara ya bijinge ani hiye ngasem ani bijing siir ani ki makasalah Habatin pej bahagi ki shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khata ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam madon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya